Haka step senia jong arpoi terik yoyong arja arpun riu kumba haka por CBGAA kala jia ka jing syatu kawai ka bike R15V3 kepada jong ba Thomasan Khongbu nakasnong Burma ya kabala penyeng ha Pongtung PHC. Kat kum ke ejahar ha Pynursla Police Station la ong bo ba Thomasan ula penyeng ya ka bike jong u kepada nyo registration number ML05S like ndai not lie haka te ka PHC namar ba idan ikun jong u ibatia ban Shah Sumar haka te ka jaka Sumar. Nakaliang try ka te ka bike haka ejahar ula kerpat ya gibor pulet banyarap lam hak ban wat ya ka te ka bike bat pentip si gibor pulet balada dan bayo ilam lani ban phone hau number prah nyo lie ar not nriu sao lie ar lie. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.